Hello paidbah, ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create YouTube thumbnail ha Canva. Paidbah, ha last video nga lah ban sngewthuh ïa phi kumno phi lah ban create YouTube banner ha Canva, nga lah ban sngewthuh ïa phi. Te I hope phi lah peit ïa kane video. Te ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create YouTube thumbnail. Lada phi dei YouTuber te phi donkam ban tip em kumno ban create thumbnail. Te ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create YouTube thumbnail. Te lada phi new ha kane channel jong nga, subscribe ïa kane channel jong nga. Tang itai mynta ngan record ïa kane mobile screen, laptop screen jong nga, te ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban create YouTube thumbnail. Te paidbah, I hope phi ïohi ïa kane screen jong nga, YouTube thumbnail. Te kumno ban create YouTube thumbnail ha Canva ngan pynsngewthuh ïa phi. Te first of all paidbah, phi donkam ban leit hangne ha Chrome te search canva.com. Te lada phi search canva.com te phi donkam ban create account jong phi. Nga la pynsngewthuh ïa phi ha first video. Te lada phi pat peit ïa kane video ngan ai link phi, phi peit ïa kane video. Te ha kane video ngan ïathuh ïa phi kumno phi lah ban create YouTube thumbnail. Te shu create hangne create design, te phi create hangne create design, te phi lah ban search YouTube thumbnail. Search YouTube thumbnail, YouTube thumbnail, YouTube thumbnail la poi no. Te phi donkam ban create ïa ka thumbnail. Te lada phi kwah ban copy ïa ka design ruh phi lah, te lada phi kwah ban create design la jong ruh phi lah. Phi donkam ban tip tang i basic, nga la pynsngewthuh ïa phi, te phi peit ïa ka video. Te peit any design ba la don, any design phi lah ban use ïa kane design. Peit any design, bun bha any design hangne no. Phi lah, lada phi kwah shu click hangne te any design phi lah ban use ïa kane design. Te lada ine ym best re, te phi lah ban use iwei iwei ruh, ym lei re, ym dei tang ine paidbah, bun bha design. Lada phi kwah ban shna thumbnail shaphang gaming, shu click hangne gaming. Ine dei gaming, te shu click hangne te phi click hangne te phi i kumne, phi shu change, shu use hangne te ai kyrteng game ïa phi, ïa khyndiat shu ai itu. Te bun ha ine peit ine gaming, phi i shu ai gaming domination, conquer the digital world. Te phi lah ban change, phi lah ban ïoh ïoh, phi lah ban leh hangne. Te suppose paidbah phim kwah ïa kane, phi i bun ha ine thumbnail, te ine ine thumbnail ba phi ïohi kham best te phi use ïa katu. Te lada kham best te phi lah ban create thumbnail la jong ruh, peit ine ruh phi i. Lada phi kwah ban change ïa kane photo, shu click hangne photo, te change ïa kane photo. Nga la pynsngewthuh ïa phi shaphang ita ruh. Ine video tang ban pynsngewthuh ïa phi em kumno ban create thumbnail. Ine phi lah ban change, phi kwah dei shaphang aïu video jong phi, shu change, shu ai kyrteng jong ka game ruh ym lei lei re, phi lah ban change ïa kane photo jong phi ruh. Te tang ita hi. Te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi la jong kumno phi lah ban create thumbnail em. Te ngan delete ïa kane. Ap mo ngan delete ïa kane. Nga la delete ïa kane mo. Nga la delete ïa kane, te mynta ngan pynsngewthuh ïa phi. Te ngan change shuwa ïa ka color mo. Te suppose kane color ym best re, te ngan ai color da ino ba best ba ngan ai da white color, nga la ai white color. Te don ine ba nga la upload ine, ngan upload ïa kane mo. Te kumno phi, nga la pynsngewthuh ïa phi paidbah kumno ban upload, lada phi pat peit te please peit ïa katu video paidbah. Namar ym lah re ban pynsngewthuh ha kawei video waroh waroh detail em. Te nga la pynsngewthuh ïa phi ha first video ïa views jong kane ïa Canva, te tu video important ba ban peit. Te nga upload ïa kane, nga la upload te shu use kumne. Lada phi kwah ban create thumbnail jong te leh kumne. Phi lah ban ai ine gradient color te shu use ïa ka photo jong phi ruh. Ngan use ïa kane photo jong nga hangne. Shu adjust kumne, te phi adjust kumne. Dep te pyrkhian kumne no. La dep ine, te shu click ha text, te any video dei shaphang aïu. Kumno ban create YouTube thumbnail em. Kumno ban shu ai kumne, dep te pynheh ïa kane size. La pynheh, dep phi pynheh, te adjust ïa kane photo jong, adjust mo. Phi buh hangne no, dep te phi change ïa kane color jong kane mo. Phi change, shu click hangne color, dep phi click hangne color, lada phi kwah ban ai color aïu ba best. Ngan ai red. Ka long kum best hi, te shu ai kumne mo, kumno ban create YouTube thumbnail em, te shu copy ine. Te lada ine i font best re, shu use ine Canva Sans, ine i font ba best re, phi kwah ine, shu click hangne. Dei free paidbah, ym donkam ban ai pisa, waroh free ha Canva phi ïoh. Shu zoom kumne, la dep no. Kumno ban, te shu copy kane, te thoh hangne kumno ban create. Kumno ban create. Te la copy biang ïa kane, thoh hangne, phi lah ban ai ïoh, phi lah ban ai logo, te lada phim kwah ban ai logo, te shu thoh YouTube. Te phi ni, te copy biang ini, te thoh thumbnail. La dep nang te shu pynkhian ïa kine. La pynkhian ini shu pynsngewthuh ïa phi paidbah te phi use ïa ka talent jong phi, phi design mo, design la jong. Ini i basic phi donkam ban tip dep te phi lah ban design la jong ruh te lada phi kwah ban change color phi lah ban ai kumne, phi lah ban change color. Ini no color ba phi kwah phi shu change. Suppose nga kwah ban ai color ini shu click kumne. Ada kumne phi donkam ban create thumbnail te lada phi kam best re design depend ha phi mo phi kwah ban design kumno. Ini tang i basic ïa nga pynsngewthuh ïa phi. Nga sngewthuh ini kam best re tang ba phi lah tip em mynta o kumne kumne ngi donkam ban leh. Lada phi kwah ban ai, lada phi kwah ban use icon shu click hani, phi kwah ban use YouTube logo shu click YouTube logo la wan nong. Phi phin i ka don logo jong YouTube shu click hani see all te phi i ini logo. Shu click hani logo te hei phi kwah phi lah ban pynkhian ïa kane logo ruh. Te phi pynkhian te phi lah ban buh hei phi kwah ban buh hani hani. Depend ha phi paidbah waroh ini style jong phi. Te phi i ini dei thumbnail te phi lah ban design ba best ba best mo ini example ïa nga pynsngewthuh ïa phi te phi click hani share te phi click ha share te click ha download te click hani download. Te ini thumbnail jong phi kan download. Te paidbah I hope phi lah sngewthuh kumno ban create thumbnail ha Canva nga la pynsngewthuh ïa phi basic hani. Te phi lah ban use ïa ki knowledge jong phi ban create thumbnail ban design mo. Te tang ita ïa mynta sngi paidbah khublei shibun.